Ka seng Voice of the People Party mynta ka sngi ka 9 tarik bnai March 2023 ka la wan hiar sha ka shnong Ummulong Wahiajer ban pynsngewthuh ïa ki nongrim jong ka party bad ban pan jingkyrshan na ka paidbah ka thaiñ ban kyrshan ïa u kyrtong MP u Dr. Syngkon. Bad ha kane ka jingïalang la sakhi ba u paidbah u shlei ban wan sngap ïa ki nongrim jong ka party bad kumjuh ruh kane ka sngi ka dei ka sngi ïew bad u paidbah u la sngap jar ïa ki nongrim kiba u Bah Ardent bad u Dr. Ricky u pynshai sha ki paidbah. Ïa ka ri jong ngi, la ka long u Dewïong, la ka long u Mawshun, la ka long u Maw, la ka long u Shyiap, la ka long ka Dieng, la ka long ka Rep ka Riang, ngi dei ban ïoh bynta lang kum ki nongshong shnong. Hynrei mynta sngewsih ban ong ba ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi don ki longïing kiba lah ban thied lut ïa ka shnong Ummulong baroh kawei. Dei ne ym dei ne? Katba don bun pat ki paidbah ki bym ïoh tang ïa ka lad ban thied shi lyngkhot khyndew ban shna ïing. Ngim kwah ïa kaba kum kata ko ki paidbah. Hynrei ngan ong ïa phi, kane ka jingkwah ka jong ngi kaba ngi la pynpaw kan long thik kumba ngi bret ïa u mawlanai ha ka khmat jong u sniang lada ma phi phim ai ïa ka jingkyrshan. Dei lyngba ka jingkyrshan ka jong phi kaba ngi lah ban don ha ka bor ban synshar, ban pyntyllun ïa ki kam, ban pynïoh ha u paidbah ïa kaei kaba ngi la ïakren baroh shi katta. Ngi ju kren kum kita ki, kum ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, kum u bangeit u Khristan, ngi tip ba ka jingim ka jong ngi ha kane ka pyrthei ka long tang shipor. Ngim lah ban im junom. Ho, namar kata ka daw balei ngin shu lum spah palat tang ïa lade mo? Balei ngin pyrkhat tang ïa lade? Haba ngi im, U Blei haba u thaw ïa nga, u thaw ïa i Bah Ricky, u thaw ïa i Bah Dame bad ïa lang baroh, u thaw, u da buh ruh ïa ka jingthmu ba ngin pyndep na kata kaei kaba U Blei u kwah. Kata ka dei kaba ngi sngewthuh. Lehse ka long kaba sngewsih ba ngin i ha ka jaitbynriew ka jong ngi ba ngi long ka jaitbynriew kaba ïap kloi. Ka jingïap kloi ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi duna ki riew tymmen ha kine ki sngi. La duna ki 80 snem, la duna ki 90 snem. O, kham ñiar ban lap ïa ki 100 snem ha kane ka ri ka jong ngi. To lada ngi im ryntih ruh 85 snem. 85 snem, lada ngi multiply, lane ngi into ïa ka 365 sngi, ka long tang kumba 31,000 sngi ei ei. Kaba mut ngi im ha kane ka pyrthei tang kumba 31,000 sngi, lane hynñiew lak sawphew saw kynta. O, ngi leh ba heh kumba ngin klun lut ïa ka pyrthei baroh kawei. Ngi tip ba ngim lah ban im sah. Namar kata ka daw ka long ka jingkwah ka jong ngi, ka long ka jingduwai ka jong ngi, ba lada ka long ka mon ka jong U Blei, lada U Blei u mon u ibit, ngi kwah ba shuwa ba ngin khylliap noh kine ki khmat, shuwa ba ngin khapbrip noh ki khmat, shuwa ba ngin khlad noh na kane ka pyrthei, o, ngi da thrang shisha ban ïohi ïa katai ka jaitbynriew kaba khlaiñ bad kaba ïatylli. Ngi kwah ban ïohi shisha ïa katai ka ri kaba shngaiñ bad kaba riewspah, ko ki paidbah. Ngi kwah, kata ka long ka jingthrang ka jong ngi, kata ka long ka jingangnud ka jong ngi. Namar kata ka daw ngi leit ban pynshai ïa u paidbah kylleng kylleng. Haba nga la sdang ïa ka clean politics campaign naduh 2010, o, kiba bun kita kiba don na ka synshar ka khadar ki ong, oi, ni Ardent ni la sngewhok palat. Shano in poi? Ym poi shano shano. Hynrei mynta lada u paidbah u la sdang ban phai khmat, u paidbah u la sngew ïahap ba dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid, u paidbah u la ai ka jingkyrshan kat shaba leit, ki la sdang ban ïa kawang ktieh, ki la sdang ban kynnoh laiphew jait. O, ki sngap ïa ka jingkren jong u Bah Ardent, na katu ka jingkren ki pynbatai pat ma ki ban ïalam bakla ïa u paidbah. Ha kawei na ki jingkren ka jong nga hapoh Mawsynram, nga kynmaw ïa kane kaba nga kren hapoh Mawsynram. Katto katne bnai nga kren ïa kane ka bynta hapoh Mawsynram, bad ïa kata ka jingkren jong nga ki la sot, ki ong, o, peit une u briew uba sngewhok haduh katne katne, uba nud ban ong ba um donkam shuh ban pan map na U Blei. Ki pyrshang ban pynsngewthuh bakla, hynrei kaei kaba nga la kren, ngan kren biang hangne hapoh Ïew Pynsing, khnang ba ma phi kiba ïohsngew phin tip Pleng u Bah Ardent, balei u ong ngam donkam shuh ban duwai? Balei u ong ngam donkam shuh ban pan map? Nga khlem ong ba ngam donkam ban pan map ïa ki jingtlot, ki jingduna ki jong nga kum u briew. Hynrei kaei kaba nga ong ka long kane, ngam donkam ban pan map na U Blei shuwa ba ngan ïap, namar ba nga la thok ïa ka jaitbynriew. Balei nga ong kumta? Namar ngam pat thok ïa ka jaitbynriew haduh mynta, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ngam pat shu khur ïa ka jaitbynriew haduh mynta. Dei namar kata daw nga sngew shlur ban ong ba shuwa ba ngan ïap, ngam donkam ban pan map na U Blei ba nga la thok ïa ka jaitbynriew. Kita kiba la dung ka jingkren jong nga ki sngew mong, ki ong ba u Bah Ardent u sngew hok. Ngam ju ong ba nga dei uba hok, nga dei u nongpop uba khraw. Hynrei U Trai u la siewspah ïa nga, nga la long uba im, nga la aiti la ka jong ka jingim, la kha arsien ha ka jinglong Khristan ïa ka jingim ka jong nga, ngan ïa beh sha ka jinglong janai, ko ki paidbah. Hynrei ngam sngew hok, ngam ju beiñ, ngam ju pynpoh ïa ki briew kiba tlot. Nga ai mynsiem ïa kiba buaid, nga ai mynsiem ïa kiba bakla ha ka jingim, namar nga sngewthuh ïa lade, nga la ïaid lyngba kata ka jingim kaba tlot. Hynrei tang kawei nga kren shai, nga ong, namar ba phin tip ïa ka nongrim kaba nga ïeng, ngam donkam ban pan map na U Blei shuwa ba ngan ïap, ba nga la thok ïa ka jaitbynriew. Kane ka long ka jingpynshai kaba nga kwah ban pynshai, namar ngam pat thok naduh ba nga dang khynnah samla haduh mynta. Kam pat don wat shisien kawei ka khep kaba ngan shim kabu ba ngan die noh ïa ki paradoh ki parasnam, ba ngan die noh ïa ka nongrim tang ba ngan myntoi shimet ïa lade. Em, ko ki paidbah, nga hap ban ri masi khemdut, namar ba ngam kwah ba ngan leit bam ei ïa ka pisa paidbah kum u chairman lane kum u deputy chairman lane ter ter. Nga kwah ban pynshitom ïa lade, ko ki paidbah. Nga la long MLA 10 snem, nga la long CEM, nga hap ban leit thad eit masi mynstep, nga hap ban leit thoh phlang, namar kata ka dei ka burom ka jong nga, ko ki paidbah ba ïeit. Dei namar kata daw nga nud ban kren da ka jingshlur, ngam donkam ban pan map na U Blei shuwa ba ngan ïap, ba nga la thok ïa ka jaitbynriew. O, ki don shibun mynta ki pyrshang ban khlieh kitab. O, ka MDC nangtai na Nongshken ka ong kumno, hana em, haduh mynta dei u Bah Ardent te uba pynbeit ïa ka jingot kilo. Ka longkmie kaba tlot bapli kam tip ka mut aïu ka ot kilo. Kam tip mut aïu ka ot kilo. Phi ki nongrep, lada phi leit shatai sha ïew, lada phi wan nangne ha Ïew Pynsing, phi wanrah ïa ka mar rep ka jong phi, u mahajon u thew ïa katu ka byrni shi byrni, u thew ïa katu ka polo shi, u thew, ynda la dep thew u leh kumno? Rep ruh kiba buit tuh hate ba. Ong ki buit tuh ïu. Ki nongrep ki leh kumno? Ki wan kit ïa une u jhur da ka polo. Ha katu ka polo, kitu ki saw tylli ki siej kiba pynïeng ïa ka polo ki thep da u narot ban duh kham khia, ki ong. Ong em, lada ka long kumta ngam shah ïa kita ki nongrep ruh ba kin leh kumta. Te naduh mynta kane ka dei ka rai kaba ngin ïa rai lang. Ma ngi ha khmat jong nga u CEM, ma phi ki nongrep bad ma phi ki nongkhaïi, ngin ot noh tang ïa ka jingkhia jong ka byrni plastik. Ot noh ïa ka jingkhia jong ka kriah. Lada ka khia 3 kilo, ot 3 kilo. Lada ka khia 5 kilo, ot 5 kilo. Lada ka khia 8 kilo, ot 8 kilo. Ïoh don ba thep rot kumba ong kumta mo. Kata ka dei. Kata ka dei ka jingpynbeit ryntih, ko ki paidbah. Kam dei ka jingpynbeit ban ot. Bad ki nongrep ki la hun, ki nongkhaïi ki la hun. Hynrei sngewsih, hadien ba ngam long CEM shuh ma nga, ka la sdang ban khie im biang kata ka ot kilo, kaba ot la ki la ka ïa u nongrep. O, ki don lei ki nongkhaïi kiba da kren heh hi ruh. Hynrei nga ong lada ngi don ha ka bor, ngim shah da lei lei ruh em ba kin leh beiñ ïa u paidbah. Tangba ngin hikai u nongrep ruh, ym ju dei ban leh kata ma kor kumta. Ym ju dei ban thep da u rot hapoh uta u siej polo tang ban khia. Kata ruh ka dei ka kam shukor. Ngin ïaleh hok, ngin ïatrei hok. Namar kata ka daw, ko ki paidbah ba ïeit, ki sdang mynta ban pynmih ki jingpynthymie, ki i mynta ngi leit kylleng kylleng, ngi hikai ïa u paidbah kumno ban tip ïa ka politics, ngi hikai ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid, ngi hikai ïa ki paidbah ba kin tip kumno ban jied nongmihkhmat, ngi hikai ïa ki paidbah ba kin tip kaei ka kamram jong u nongmihkhmat, ngi hikai ïa ki paidbah ba kin tip kaei ka hok. U paidbah mynta u la stad te. U paidbah u la stad. Namar kata ka daw, mynshuwa haba jied nongmihkhmat, u paidbah u jied da ka jingsngewbit. Sngewbit ba la ïoh pisa. Sngewpap ba la shim pisa. Hynrei mynta u paidbah u la sdang ban lait na kata ka jingsngewbieit, u la sdang ban lait na kata ka jingsngewpap. Ki paidbah jong ka Nongkrem, ki paidbah jong ka Mawryngkneng, ki paidbah jong ka Mawlai, ki paidbah jong ka North Shillong kim sngewpap, kim sngewbieit shuh. Namar balei? Ki la sngewthuh ïa ka jingpynshai kaba ngi la pynshai. Kumno ba kin jied MLA nangne shakhmat? Kaei ka kamram jong u MLA? Kaei ka hok? O, ki la tip. Namar kata ka daw ki paidbah ki la pynjop. O, ki nongïalam jong kiwei ki party ki la bitar ïa ki nongkyrshan prah ha kine ki saw tylli ki constituency. Ki ong ko ki nongkyrshan prah mrad, ka pisa pha ïa shim, ka vote pham ïa thep. U paidbah u ong em, ngi la sngewthuh te mynta. Ngi ong ïa ki paidbah, kynmaw wat ju leit pan pisa por election. Tang ba lada don ba ai pisa por election, ong khublei shibun. Ka pisa phi ai ngi shim beit, ka vote thaw prah. Kata ka dei ka jingstad kaba ngi hikai ïa u paidbah. Ani ki mut wan pynbieit kumne mo. Ani lai saw bnai shuwa ka election ki tip lut ïa ka jingeh u paidbah. Da don ba pang ruh ki tip, da duna boycott ruh ki tip. Nga lei ba kham biria tang ong, imat da dap bnai ka lok u ïa tip ne u candidate ban pynpoi ambulance ba ngan leit kha suk. Ki tip lut ïa ka jingeh jong u paidbah. Namar balei? Namar ki ong kane ka lai saw bnai shuwa ka election ka dei ka por ba u paidbah u mih ñiang pyrshit. Ki don te ki briew kiba ïaleh election, mynta ki leit ïaleh election sha Bhoi, ki shna kawei ka ïing sha Bhoi. Ki leit ïaleh election sha War, ki shna kawei ka ïing sha War, namar dei kiba riewspah te mo. Ki leit lai saw bnai shuwa ka election ban shong jahthait ha Bhoi, ban shong jahthait ha War, lai saw bnai shuwa ka election. O, u paidbah Nongbhoi, u paidbah War u la leit u la rung ha kato ka ïing. O, sngewtynnat ba u dei u trai shnong ki ong, ba u la wan shong shnong. Hynrei kine ki ong em, kane te me ka dei ka por ba la jan election te me, ngan hap ban leit sah hapoh ka constituency. O, kato ka ïing nga hap ban pynkhuid noh, nga hap ban pynkhuid noh. Kato ka gate ngi hap ban plie noh. Uto u ksew ba ngi ju pyllait dei ban teh noh shuwa ban ym pynwit ïa u paidbah. Ym lei lei ngin ïa trei shitom kumne, ngin ïa shah shitom lai saw bnai. Namar kane ka dei ka por ba u paidbah u mih ñiang pyrshit ki ong. Da la lait ka lai saw bnai, ym lei lei une u ñiang pyrshit u la lait miet. Ngin khang biang ïa kato ka ïing, ngin pyllait biang ïa uto u ksew, ngin ïeh biang ïa kato ka ïing. Da la jan ka election kumta, u paidbah u la stad lyngba ka jingpynshai ka jong ngi. Dei namar kata ka daw u paidbah kylleng kylleng mynta u la sdang ban pyrta prah. Bad ka long kaei kaei kaba phylla ngan ong ïa phi, kumba ngi ju ong ba kane ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei ka jingja ryngkat, hynrei ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. U Blei u la saiñdur ba kan don ka synshar ka khadar kaba khuid, bad kumjuh ba kan mih kane ka Voice of the People Party, ko ki paidbah baieit. Ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei ka jingja ryngkat. Haba nga rem ha ka snem 2018, nga la noh mynsiem, nga la sngew duh jingkyrmen kum u briew, nga ong imat kane ka dei kaba kut ïa nga. Hynrei ngam poi pyrkhat ka dei ka plan ka jong U Blei ban pynmih pyrthei ïa ka Voice of the People Party. Ngam poi pyrkhat ba U Blei u la tyngkai ïa i Doctor Ricky AJ Syngkon, u nonghikai NEHU, u shakri jong U Trai, u bym ju treh ban ïadon bynta kumba i la batai mynne. Namar i sngew ba ka dei ka kamram jong i ban pynleit jingmut beit tang ïa ka pule ka dangli bad ïa kata ka kam shakri Blei lane ka kam ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ngam poi pyrkhat ba une u riew rangbah u wan ba ngin ïakynduh, ba ngin ïasyllok, ba ngin ïashong ban ong em Bah Ardent, wat nym pat pyrkhat ban ïeh noh ïa kane ka kam. Ngan ym ïeh ïa phi nangne shakhmat, ngan ïadon ryngkat bad phi. Ngam poi pyrkhat ba u Doctor Ricky, ba u Doctor Batskhem Myrboh, uba long u nongai ktien jong ka party, une ruh u bym ju treh ban ïadon bynta bad kiwei ki seng saiñ pyrthei ban ong em Bah Ardent, to ngan ïadon ryngkat noh bad phi. Ngin hap ban pyrkhat kam pat long phi ban ong ba phin ym ïaleh election shuh. U Blei u la sei shuh shuh ïa kiwei ki nonghikai college. U Blei u la tyngkai ïa u Babu Brightstarwell Marbaniang, uba dei u MLA jong ka Mawlai mynta. Kine ki la wan shakhmat ban ong em Bah, kam pat long phi ba phin ym ïaleh election shuh. Ngi la saiñdur da kata ka jingïalam ka jong U Blei, ngi la pynmih ïa ka Voice of the People Party, ko ki paidbah. Ka jingshaniah ka jong ngi ka long ha U Blei, ym dei ha ka spah, ym dei ha ka jinglah ka jong ngi, ym dei ha ka jingstad ka jong ngi. Hynrei ngi shaniah ha U Blei, ngi duwai, ngi ong A Trai, lada ka long ka mon ka jong me, me ïohi ka dohnud ka jong ngi, ngi kwah shisha ban pyllait ïa ka jaitbynriew na ka jingduk, ngi kwah ban pyllait ïa kane ka ri ka jong ngi na ka bamsap, ngi kwah ban pyllait ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi na ka jingleh shiliang. Namar kata ka daw lada ka long ka man ka jong me, ngin ïaid bad ngin ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka bad ngi i U Blei u jubab, ka don ka kti kaba na lyndet kaba ïaid ryngkat bad ka Voice of the People Party. O ki paidbah, kat shaba leit mynta ki kyndeh ïa u Prah, ki khynnah rit ki bym tip ei ei, u Prah, ki khynnah rit kiba shano shano, haba ngi leit ki da kwah ban wan ïakynduh ïa ngi ban ai khublei, ban doh, ban kdup. Balei ka long kumne? Ki tip aïu kine ki khynnah kiba rit shaphang ka politics, ki tip aïu shaphang u MLA? Hynrei balei ka don ka jingkyndeh kaba kum kane? Ym dei tang kine ki khynnah kiba la san, don wat ta ki khyllung ruh ki bym pat lait bha ban kren, kiba dang shi snem shiteng, ar snem duna, kine ruh, o, ki shongshit, tang shu la tem jingtem ha ïing, la pynkhih khlieh ha u pa, ha u pa la ong. Kaei kane? Kane ka dei ka maïan Blei ko ki paidbah ba ïeit. Kane ka dei ka maïan Blei. U Blei u la pyni lyngba kine ki khun kiba rit ki jong ngi, kiba dang sngur, kiba dang khuid, kiba dang hok ïa katai ka 40, ka 50 snem ka ban wan, ba ka jingkyrmen na ka bynta ka jingim ka jong ki ka shong ha ka Voice of the People Party. Ka jingkyrmen ïa ka jingim ka jong ki ka lawei na ka bynta ka ri kaba kin